Hadien 2 kynta ngi la dep phah parcel nangne shaduh sha Meghalaya, te mynta ngi hap leit noh sha ngam ngi pat tip re namar mo ngi khlem plan te mo ban leit ka jaka da ïoh ïoh ruh ngi mut leit khap, nga mut leit khap sniew tang ba pat tip re hap leit shuwa nangno. Shano mut leit shuwa shano? Bret shane ruh biang hi. Mane ka jaka ba khuid palat ne da ka daw ka jaka bret ruh ym don re, dustbin ruh ym don shuh re. Ym don shuh, ym don. Ada sma di. Sma doh, sma ka doh ayo. Doh theng. Ah, shit ba au. Mynta ngi la dep decide mut leit dih biar noh mo. Ban kloi. Ngi la dep decide ba leit dih biar kumto ngi mut leit thied noh ka biar. Ha? Ane to. Ane. Oh, ni sound busy palat te. Mynta ngi la thait palat em ta ka daw. Ngi mut leit thied noh ka. Bun briew palat da ïathuh ruh. Di sound te. Jai kloi. Te nangne haduh ka jaka dih biar ruh dang jngai te mo te mynta ngi hap shong auto nangne haduh sha te ka jaka ba dih biar. Te mynne mynstep nga la ong ïa phi sha de ka jaka hangne Jalakudi de. Ha. Te kine ki jaka kum Shillong hi hangne. Mano? Kum Meghalaya, kum Meghalaya, kum Shillong hi shane ka mar, kane ka jaka. Paralok, mynta nga dang long kumba nga dang lehraiñ mo namar mynta ka sien kaba nyngkong ba nga ring nga leh video kum kine ki jaka. Te hynrei wat la katta ruh leh leh re ngan leh beit ngan ring beit ka video namar nga kwah ban ïa phi sha baroh mo. Ïa, ïa. Oh, haba kwah long YouTuber te mo te leh beit kumtu. Ni sound long kumno re ngam sngewthuh shuh re mynta ka sngi long kum her bha mynta ka sngi tu. Te mynta mynne nga la ong ïa phi sha ngi mut leit thied ka biar namar ngi la thait palat em te namar ka shim leave te mo, da shim leave ka mut nga dih biar beit man ka por, man ka por mo. Oh. Ha. La ni. Te ngi hap shong auto nangne naduh shate ka jaka ba, sha ka jaka ba dih biar mo namar. Dang jngai mo nangne naduh shate ka jaka dih biar te. Ni ane Kerala ruh dih biar, dih biar hana. Ïa. Ate. Ate ngi hap shong na te tharai. Bun ba kali re ni. It's on an. Tip shim kan ngam tip re te mynta ngi hap shong da auto bun jali palat ïa. Oh. Ong. Ong mut. Ong mut. Nga leh. Kano tharai siem. Shit, mani. Nga kwah dih biar palat te, lano kan poi sha ka jaka dih da ka biar. Te kane ka video te nga hap shna ar pat tharai ar tylli ka video nga hap shna namar la jrong palat te ka video mo. Kalo baroh lymta 2 kilometer tharai dang don, ba dang jngai nangne. Ha? Wan mut ani. Ap ïa tu. Ïa ruko ke. Ngi la poi ka jaka dih biar te ngi leit thied noh mynta. Edi ïa shuwa ïa shuwa man si. Pynthied, nongpynthied biar te nga pat nga shu bud ïa une. Jadi, apa ya, tengah ini, mau tengah sen. To ka plan kham shim ra kawei rong te. Kini shim phi. Oh, nice on. Ka klet ka pla te mynta ngi hap shim biang ka pla mo, namar ka klet ka pla ngim nang re ban thep mo, ta ka daw donkam ka pla. Ye bul eh. Ma ngi la dep thied, sa ïa peit mo. Baroh baroh ki kam jong ngi kawei la dep te mynta ka kam ba hap leit khap sniew te. Haba la jrong te mo ka sniew te hap leit khap noh ka sniew mo. Te sa ïa peit hato long kumno ka sniew. Nga ka long kumno mo. Oh, ka shit te le ni. Te hangne nga leit khap sniew hangne. Oh. Oh my God. Oh shit, man. Oh, la long kum ternam le la khap sniew ruh. Te lei lei re, namar nga kwah pynshang kumne te mo, te lei lei re, sa peit mo. Mynta ngi la dep khap sniew te mynta ngi hap leit bam ja noh. Oh, shuwa ban leit bam ja ngi leit thied shuwa kwai mo. Kwai ba, kwai Kerala, sa peit long kumno kwai Kerala. Mo. Te ka sniew la long kum ternam, te ka daw nga la teh mo mynta. Kumto kham biang kumto mo paralok baroh. Te chal aki aki de to, aki aki de. Dekho. Chal. Te ngi hap leit thied shuwa kwai mo. Ha? Jaka ba thied kwai ruh jngai ma. Peit, kane ka biar ruh khia ba. Ka khia jong ngi shibit da hap leit dih noh da la dep kam baroh, ni bun kam ba. Ba nga bud ïa i dih, ha sniew bok ba nga bud ïa i dih, ba bun kam ym dei re i dih is on. Oh, kane don 10 kilo trai namar saw tylli te mo, saw tylli te ka khia ni. Ka shit ruh ka shit shane. Sa peit lashai nga thang ïong hi tharai lashai te. Tang kloi. Ka bun briew te mo. Hei wan kloi le. La jan poi ka jaka dih kwai jong Kerala. Kham biang jong Kerala ne kham biang jong sha Meghalaya mo. Ka ruh la khan ka meh ruh la tlot. Oh, it's on the slow. Wan, ngi la poi hi ka jaka dih kwai. Kwai bad tympew. To ngi la poi hangne ka jaka dih kwai te ngi hap pan ngi hap thied noh ne. Huh. Kano tylli phi mut thied. Kwai ba, ka kwai jong Kerala peit. Long kumne. Thied u se ni, thied ba. Tympew Kerala kato. Tang ba bang ne bang ap, ngan sa ïathuh shibit mynta da bun briew palat shane te. Ta Ma ngi la dei thied kwai mo jong Meghalaya, jong ne Kerala, tang ba da ka taste bad da ïathuh em nga te ym bang re, namar ka tympew jong kine ki Kerala em long kum ki kheh beit ka por ba dang lung te. Ta ka daw ym bang re, kwai ruh long kum ka jem em, ta ka daw kwai ruh shu biang hi. Hap ong shu biang hi namar mo. Ïa, bun briew ni. Jaw. Funding. Hangne em kwai ruh long kum ki kheh beit por ba dang rit phi, ta ka daw long kum ka jem. Bad tympew ruh long ba dang lung, por ba dang lung. Ani tu briew bad i ma ba leh. Tu khmat jong phi te. Funding jong Kerala. Oh, best, best. Mynta kiar ba ngi mut thied em la dep thied lut, la dep thied lut baroh te mynta. La dei ka por, ka dei ka por ba bam jan noh, mynta ngi leit na restaurant. Are. Te mo ngi ki tiar ba hap thied baroh la dep thied mo. Mo i di son. Wah, bes namjar. Ni ason te mlong re. Te mynta ngi la thngan bynja pyrkhat. Kia ka jingtlun jong nga te le. Te mynta ngi la thngan ja palat te ngi hap leit noh restaurant leit bam ja kloi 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 noh te. Namar ka biar nga hap leit dih te mo te ka biar ka. Ka por ban dih ka biar te ngam pyni shuh re ka video. Ngam shna shuh re ka video namar long kum mo, ym sngew jaham mo. Ya, ya. Po, po. Dang jngai. To. Ta la jan dei ka por bam ja ngan sa pyni to. Mynta te ngin ïaid shuwa ka lynti jngai ba pek. To. Huh. To, finally, ham. Ngi la poi ane, chate shi. Shong te, bia. Em, kin wan shane. Kin wan shane. Kleng. Shong te. Em, kin sa wan shane te. Oh, finally, ma ngi la poi ane restaurant. Oh, la kan tem la ïa shah shuh re. Ane um. Te, ngi hap dih um shuwa, uff. Ani, la thai leh ba lehkai hani Kerala em, ani. Na ka daw ine. Ish. Ani ka jingthai mynta ka sngi te le, nang ngam nang shuh re ban batai. Te ap, ap. Finally ka ja ka chicken biryani la poi, te mynta ngi hap bam noh ka por ba, oh. Te ka por ba bam noh mo te ngi la duwai te nga ruh hap duwai noh te tang kata hi te bye bye sa ïakynduh kawei ka video mo. Bye bye. Ni pek chicken biryani. Bye bye.